Pediang sengobha bat ai kuble ye phi baro ki pastor ki temen besan ki rangba ki longkmi ki samla bat baro ki bajupet bat sengap ya ki program ki bapher jong ke Good News TV haka kerteng ka badon bortam ka jong Jesus Christ ngai ngu yau blay bula pli yang akan ikalat haka ba ngan ai akan ka jinghikai ka ba kerpang ka ba ngala ai kerteng ban long ki ba khlan bor hau trai ngapen pau ka jing songo ka ba kraw ru ya ka Good News TV ka bala kenmau haka ban ai benta lem yanga sasisen pat bat kumju ru ya ka committee ka baju penbet penbiang bat peniat ya ki program ki ba pher haka ni ga Good News TV bat ru ya kitu ki bajudon benta hakaban penbet ya kitiar kitar ki kor ringsur bat ki kor ringdur haki program ki bapher ka Good News TV ka jingdwai jonga kalong bau blay nalor baula kurkhu shibun ya ki jingtrai jonga Good News TV haki sngi ki blalek no unang yai kurkhu shu bon sha ya ki jing persang jongga Good News TV nang ni syakmat. Tungin ya duai. Kokpa jongi ubah beneng. Utrai jong kimet. Bat kimen sim ki jongi. Utrai jong kabalang. Bat utrai jong kakam. Ngawan khmat jong meh hakan kapor. Ublay ubadap da kejing id. Bat da kejing isen bat ubaju sngap ya ki jingdwai ki jongi bat hakani ka khlemat na ka men sim jong ka jing aingu bat ka jingero bat ka jing mani ngawan shame kan ko trai ya ka ban bu ya ka jing kerpat ahmat jong me aku trai ba men don ringkat bat kani ka jing persang ka jong ka Good News TV hakani ka por ka balong ka jing hikai ka kerpang halor ka topik banlong ki bakhlan hau trai ni duai aku trai hakan ka por bama men dorengkat menyalam ya kani ka recording hakan ka por bat baki aka baro kenlong ki ba priang hun ahmad jong me bat bakin long ki jingkur khuru shakiwei pat aingu sashi sen pat nagamta ki jingkur khu ki ba khrau ki jong me ki ba mela jukur khu na kapor sa kapor ha kini ki program jong ka Good News TV bat ngapan ni kini baro haga kerteng ka jong Jisu bolong nong pene mu jongi amen. Ka topik ka ba ngalajit ban ya kren bat ya perkhat lang haga ni kapor kalong ban long ki bakhlan hakabor jong utrai ngadwai bakani ke jinghikai kan yarap yangi bangin yale ya kathma bakin jaman sim persya yau syaitan bat kanongrem kabangala jet na kaktin ublay kabanyadei bat kani kabenta kalong na kashiti upol sa kabalang ha Ephesus kalenong kabahnrew bat kadkhot kabashipho ki kentien ki baong kumni hakabawai no tolong ki bakhlan hautrai bar hakabor ka jingkhlan jongu ya kashiti sa kabalang ha Ephesus la tho du apostle Paul la kumnu ha pedeng kisnem hnrufo hadu hnrufulai hadin ka jingyap ka jong Jesus Christ menba udang don hakajing syaset bendi kabaningkong hakanong ba room ya kata phila ban puli na ka kitab ki kam ki apostol kalenong kaba arfufra kashiti upol syaki Ephesus kadai kabadon hakakerdan kabahajrong tame na kishiti jong ubaro u Samuel Taylor Coleridge u ong baka shiti upol sekabalang
ha Ephesus kadai kasim jong kisithi lani haga ktienong way queen of the epistles. But way pat unong tho commentary William Barclay uong ka sithi upol siya ki Ephesus kadai ka jingtho bakin jablay ubriu lani haka kentienong way the divinest composition of man. Kasithi upol sa kabalang ha Ephesus kakeren ya kapedeng ya kakor jong kajingmod kajinglong Kristan. Lakalong ha kajinget lani doctrinal Christianity ni kajingim kabaman kasngi practical Christianity. Tomatang ini pej kendiat sapang kani kanongba Ephesus. Kani kanongba Ephesus minta kandon hak Turkey. Kadai kanongba kajela Asia lani ke Asia province hakapor basensyar kinong rum. Kadai kanongba kaba ngila banong hagani ka juk minta ka metropolitan city. Namar kidon sibon ki jaj beriu na keleng ka perthai kiba kiba sa hakani kanongba. Kadai kanongba kaba he hakaba don sibon ki jaj beriu. But kadai kanongba kaba ngila banong kapedeng jong kakhayi kapateng hakitu kipor hakitu kithan. Kani kanongba kapaunam baha namar kajingdon jong ka temple dina kabalong kaway nakijing pala haga perthai. Hakani kanongba kiong ba donru ka theater kabala bansyong hado arpusan ni laipo hajar ay kibriu. But hakani kanongba don sibon ki bangimla ya ka bangin jer kerteng lot hangni. Kibriu kibasyong ha Ephesus kidai kibala syai baha tangba kibanget bat le ya kikam ksuj kijing ai ksuj kijing le jadu mentor kadonru kajing mani bleithau ka bakrau baha kani kanongba. But kini kibriu nalor bekilong kibastan henrei kilong pat kibanget bin but kiba hakajing ya dikian kajing ya le aurea kajing ya syok ya dan kajing ya le jubor kajing ya tu ya them but kajing ya penyap briu kibriu ka Ephesus kiju pelong kawai kajing le buram ya ubakas ublei kian hakajing syakri bat jing mani blei jongki hakani kajing pendon buram kibriu kia dikian kia buan, kia ruai, kia syat, kia le aurea, bat kia mare haki surau, ki lingka, bat ki kiperso, kum kadak, ban pensngau baha, hakajing mani, yau ni ublei kian, ubakerteng ubakas. Kiriu start Bible, kiong, ka Ephesus, kadai ka jaka, syong, ka baskem jong soitan. Lani ngalaban ong ka ketin nong way kadai ka stronghold jong usoitan. But hakabakum kata ka jaka laseng dia ka balang Kristan da upol hakasnem san pusau hadin ka jingyam u Jesu Christ. Pila ban pej ia ka taga benta na kikam ki apostol kelenong ka bakhat phra ka dekot khat khandai hadu arfuwe. But hakani ka jing seng ya kani ka balang upol uyadon rengkat but u Apollos u bolong nong yalap u Aquila but kalok jong u ka Priscilla but sabat kiwei pat kibangen kidekot hakani ka balang kidi ki Jew but ki gentle haba kidekot ka balang ki asyam ningkong but u Jesus Christ ka jing it jong ki ya u kadap shlei bat ngam jeliu hadu kata-kata. Kajing it jongki ya kalong kaba omdon jing thau bat kaba omdon pot
kabalong limitless. Kajing jong ki yo kalong hadu uput ban ino syadin ya ki babhatam jong ki kenang ban but yo Jesus Christ. Pila ban syam ya kini ki naka kitab kikam ki apostol kalanong kabakhat khandai kadakot khat nyo hadu khat khandai. Lukas ubatho ya kikam ki apostol uong baki briu ha Ephesus habaki ya kendu ningkong yau Jesus Christ kila kloy ban eno ya kalat kamai pisa kabalong daki kam le jadu mentor bat kila ya thangno ya kita ki kot kisla ki tiar kitar kiba ki pindon kam hakani ka kam bat habala khen ya ka jinglut baro kelalong hadu sanpau hajar kisbai rupa lani hakatingka Amerika menta ka US dollar ki ongba kelalong hadu $1 million kala de kepisah ka baha kamtam begitu kipor hadu kat ni long kata ka jing jong kitekot kabalang Ephesus habaki yashem ningkong yau Jesus Christ. Henry namar ka balang ka don ka jaka syong ka baskemu soitan. Ka balang kalahap ban yele. Yai ki lai teli ki man la kapor. But kita kilong hap ban yele ya ki bor ki jong soitan. Kahap ban yele ya ki bor kta lani ki influence jong karukom im bakenja perthai ki briu. But kabalai kahap banyele ya ka jinglong do bamla te lakam ka imlang kasalang. Kini kila pentelot, kila kejap, bat kila pensuai ya ka balang. Bat namar kini ki don bun ki dekat ka balang. Kibla ino ya ka jing ka beningkong. Yohanes utho syapang kani haka kitab jing penpau. Kalanong ka baar kadkot kabasaw uong kumni phala ino ya ka jing jong pha kabaningkong kabalang kala ino ya ka jing kabaningkong kabakadon ya Jesus Christ. Henry pat ya kitu kidkhot kabalang kibadang sno how Jesus Christ upol utho kumni hakabawaino tolong kiba khlany ha utrai bad hakabor kajing khlany jong nganong biang sa sisin hakabawaino tolong kiba khlany ha utrai bad hakabor kajing khlany jong kabenta kabangin ya puli bad ya perkhat lang hakani kapor kade syapang kikintin kiba upol utho tolong kiba khlany how try kadon kawai ka jingkeli ka ba ngidai ban keli hagani kapor bat kata kalong ka ka jingmut jong kiktien tolong kiba khlany how try kidan bon kijing batai syapang kani ka jing hikai upol henry ngala jit ban wanra hangni ya ka jing batai jong wei nong tho commentary ubakerteng Matthew Pool bat uni utho kumni khanang bangin long ki ba khlany ha utrai ngin hab ban pen khlany ladi om da ka bor la jong hnrei da ka bor utrai sngap ngan ong biang sa sisin khanang bangin long ki ba khlany ha utrai ngin hab ban pen khlany ladi om da ka bor la jong hnrei da ka bor utrai ka ba yedei bat kani u David ru hak Old Testament u kentu ye ki brio bat u ong hak kitab kabaningkong ki Chronicle kalenong ka bakhat riu ka dekhot ka bakhat we sngap u ong kumni to wat phi au trai bat ka bor jong wat ye ka khmat jong halakasngi to wat phi au trai bat ka bor jong wat ya ka khmat jong halakasngi
kabamut ba ngihap ban wat shua yau blei haki jing duai bat nang ta ngin sapan ya kabor na upol uai kenuksa yaladi bat ongkum ni ngala ban le ya ki ei baro dauta uba pensyait bor ya nga ya kani pila ban shem haka siti upol syaki Filipi kalonong kabasaw kadekot kabakhat lai lengba kini kidekot ni sngau tho ba ubriu umla ban penklan hi daladi yaladi kat hadu ba unyo ya kabor kabla biang pura ban job bat ban pendem ngon ya usaitan Henry udon kam ban yo ya kabor ublei kiriu start Bible kiong kajing sedang ban yo ya kabor ublei day kajing long ne kajing sngau tho la ne ka attitude kabaong ya ladi ngamlong ngamla ban le bat ngam don hiru ban yele bat usaitan Henry ka kabangan le kalong satang ban nget ban shania ban tilut yeladi hautrai uban yanga ya kabor baru Isaya haka lenong kaba saufo kadukot kaba arpo kundai hadu life way utho kumni kabor haki ba ngolwat bat ha ubam don bor upenroy kabor wat ki samla kin ngolwat bat kin ngothain bat kirang samla kin kelon khoj henry kita ki ba ap khmi yau trai kin pin thmai bor kin her se drong de ki thap niang kum ki pukni kin mare bat kin ngothain kin ya bat kin ngolwain bat Jacob pat haka sithi jong kalanong basaw kadkhot ka banyo utho kumni to da pen kongo yaladi hauble Henry tu yale persya yau saitan te un pet no napi ka jingkan tu upol yaki kestan ha Ephesus tolong gi bakhlain ha utrai kalong ka jing mensim yaki kestan kapor menta kibadon ka jinge dai ka bajan bat Jesu Christ kiba iit yo kiba kongo ban bot yo bat ki kestan kibla jit ban kumta ken hap ban ya le ya ka thama ka bakenjam mensim ka spiritual warfare persya ya saitan man la ka khlemat ka jing jongki upol ubatai bahaya kane hakini ki kentin naba ka jingya le jongi kamlong ka snam bat kado Henry ki hima ki bor ki nong sinchat perthai jong kane ka jingdum ki jing bamman bakenjam mensim haki jaka beneng hen syam ya kini ki kentin haka sithi upol sik Ephesus kalanong ka ban riu kadkhot ka bakhat ne haki wei pat ki kentin ngila ban ong ka jingyele jongi kamlongi ki brio Henry yau saitan bat ki bor bakenjam mensim jong ka jingdum ngidai ki brio bat ngimdon ka bor ban yele ba usaitan ban yele usaitan ngidon kam ban long ki baklang haka bakenjam mensim ngidon kam ban long ki baklang haka bakenjam mensim ngidai ki brio bat ngimdon ka bor ban yele bat usaitan ban yele ya usaitan ngidon kam ban long ki baklan haka bakenjam mensim ban long ki baklan ya ka bakenjam mensim pat ngidon kam ban pen klan yeladi da ka bor la jong henry da ka bor utrai ublei ulong uthme lani ka sos jong ka bor bat lesi kendiat nakane ka bor un iPad yangi bangin long ki baklan bat bangin la
banyele persya ya usaitan. Kinong hikai Bible ki ong, bakani ka bor, kabala ai hangi, kadai kabala dapenkup, lani haka kenti nongwe ki ong, delegated, kabamut kabala dapenkup kerpang, ya uwei pa uwei ubanget. Bat ya kani ka bor, kabala penkup kerpang ya ubanget, ngikot ya ka authority, lani ka ikhtiar. Sengap ngan ai, ya pi ka wei ka nuksa ba pensyai. Hamot pran, ha police bajar, ha Don Bosco Square, ha police point light mukra, ha pulo, bat kiwei ki jaka haslong, ngijui ya kini ki pulit ki ba penyat kali. Kini ki pulit ki penyat ya ki kali, da ka ba peni de ki dak, lengba ki kti jongki, bat lengba ka ba put ya ka tu ka jingput. Bat haba ki ra ya ka kti ban pen sange ya ki kali ki hap ban kongo. Kala balong ka kali jong ki reu pat ba, ne ka kali jong kitu ki badon ha ka kerdan ba ha ka bor. Hendrai si sen bakini ki pulit ba penyat kali ki ra ya ka kti ban pen sange hap sange. Balada yele persya ya kata ka jing penyat jong ki hap ban siu ya ka fine. Balai kila ban le haduk kat ni, ka daw kalong, namar, bala penkup bor yaki da ka sorkar. Ka sorkar kadai ka temei, ni ka tenrai, ni ka sos jong kata ka bor. Bat kendiat na ka bor jong ka, la ai, bat penkup la ni la delegate, hakini ki pulit, bakin penyan yaki kali haki surok ba. Ka sorkar kadai ka power. Bat kendiat na kata ka bor jong ka, bala penkup hakini ki pulit ngiong ya ka authority. Ka authority jong ki pulit ka khlain baha. Balai namar bala kersan da ka power jong ka sorkar. Bat u Jisu uong haga gospel u Lukas kelenong ka besipau ka dekat ka bakat kendai. Hakmi ngala ai ka bor, halor ka bor baro, ka jong unong syun. Bat omdon ai ru ban pensniu yapi. Sengap ngan pule biang gini ki kentin. Hakmi ngala ai ka bor, halor ka bor baro, ka jong unong syun. Bat omdon ai ru ban pensniu yapi. Ublay unkerku ya ka jing syakri jongi hakane kapor. Bat ngin se kendo pat haka tayo banwan. Bat haka tai ka tayo ngin ya keren syapang. Hakinu ki rukom usaitan uwan banyale yangi. Tau blay unkerku ya kani ka jing hikai. Bat ni kermen ni nget ni syania. Bau blay un keren hoj un pensyai, un ai ka jing skong tho, kabadai bat kabasyai, yapi kinong sengam baro. Tongin ya tuai. Kukpa jongi baha beneng, ni aingu emeko kenrat, namar ka jingdon rengkat ka jong me hakani kapor bat ngi. Ni aingu bamela ai yakani ka jing hikai. Kabalong kabadon kam yangi kam tam ki samla hakini ki por ki bamenta. Ki por ki badab de ki jengala. Ki por ki badab de ki basniu. Ki por ki badab de ki ba sudah. Ngidwai aku try to ai bagani ka jing hikai. Kabanginget kawan na ka donut ka jong me. Bato ai bakan lech ki donut ki jongi. Yarap yangi ki basngap baro. Ba ngin perkhat ngin pusan. Bat tu da pensyai ru mameken ko kenrat. Bat nang pensngok thu syuk ko kenrat. Mangi duai ru nam ta good news TV.
kabadon ki kam ki bakrau hakaban penbena ya ki ktin ka jingsisha jongme batonang ai bor yaka bakanang la banle shibun ki bakrau na kabenta kaburom ka jongme bat hakabawaino kajing ai kabadap biang ka jong Jesus Christ kajing ba ka jong blay pa bat kajing slok lang ka jong mensim ba khoj kine lai ki jingker khu how way blay kindorang kat bat ngi hagani ka por kindorang kat bat ga good news tv kindorang kat bat baro kitu kibanget kibashania hame hakeleng setelah keperthai minta syadu kibabam jukut ru amen.